Kaktian ka jong blay ka bangin ya pusan hagane ka klip mat kalong na kasam ka balay pusaw ka dekat ka bapra. Ikentian ki ba ong kumne ato mat patok mi ba utrai ulong babha. Suk uta ubriu ubasanya hao. Kumno ublay penpau ya ke jing bha jong u. Habangi pule hakini ki dekat nakani kasam balay pusaw. Ngiyo i ba ublay upen pau ya ke jing bha jong u. Kabadeng kong yo ida kaba usngau ya ke jing duai jongi. Bat ban pelaj ru yang i na ke jing e. Har dekat ban rio. Kaong une urangli ula lenyar. Teu trai ula yo sngo ya u la pen em ya u na ke jing jar jong u baro. Kata ka day ka way kaba ngimat bat ngiyo i ru bau blay ulong babha. Barabor uyo sngowi ke jing duai, bat ke jing kerpat, bat ujubap ru kita ke jing duai ke jongi, bat pelat ingin ke jing e. Hato pidon hapreng jong ke jing e, hato pidon hapreng ke jing jar. Kabudon kam e kalong ban suya thu show try kita ke jing e. Udang long ublay bayo sngow yangi, habang ia kren, bat habang ia thu show ulang ba ke jing duai. Nang ta habagi pulih ke dekat ke banyo. Kaya thu yang i bau bleu pen pau yang ya ke jing bha jong u da ka ba uya da bat usumar yang i rekhot ban nyo ko ong angel utrai uker saudong ya kita ki ba septieng ya u bat upelat ya ki hangning yo i bat ngi mat ngi khmih bau utrai ulang babha da ka ba usumar uya dai yang i kum ki khun ki jong uplai hoi saudong jong i laap tang kita kijing ma, tang kita kijing snew, tang kita kijing bom shengan, Henry habangi shania pat ha ublay un yada, ublay un sumar, yang i hakiliang baro. Nang ta habangi pule gadekot kabakhandai, kaya thu yang i ba ublay upen pau ya kijing bha jong u, da ka ba upen dap yang i hapreng kita kijing kerdo. Hagadekot bakhandai ko ong tu septieng ya utrai pi kiriu kho chok u namar omdon ke jing kerdo e kita ki ba septieng ya u ki sing samla ki kerdo ba ki sha thangan andre kita ki ba wat ya utrai kin om kerdo ke ke babha ublay upen pau ke jing bha jong u da ka ba upen dap no e kita ki jing duk jongi pendap no e kita ki jing kerdo ki jongi ki ba wan lap ke jing em u the shlei ke jing kerkhu ha ke jing em jongi ti habangi shania ha ublay une ublay un pendap lot ke jing don kam ke jongi baro nak ta daw nong rai samu ong tomat bato khmi ba u trai ulong babha na kwa an pen kan mau ya phiru ha ga ne ka clip mat sa sisian pat ba phin yo i ba phin khmi ba phin mat ba trai jongi ulong babha dakaba upen pau ha ki babun ki liang upen pau da ka ba uyo sngowi ki jing duai jingi uplat jingi na ki jing e upen pau ki jing bha jong u da ka ba yada da ka ba sumar yangi upen pau ki jing bha jong u da ka ba upen dap ru ya kita ki jing kerdo ki jongi ublay ka jing suk un ker khu ya pi ba ka jing kan tu i jonga ka ni ka clip mat kalong to bu ka jing shania ha une ublay ubabha namar ka Bible ko ang suk utaw briu ba shania ha utrai namar utaw briu un mat bat un yo khmi ru ya ki jing bha ki jong utrai jiunom ublay un ker khu ya phi ki ba sha skore ka tien ka jong play amen.